Ka kynhun sur u paidbah jong ka South West Khasi Hills District mynta ka sngi ka 25 tarik u Jymmang ka la pynlong ïa ka jingïaid paidbah ha ryngkat ka jingthoh kaba la long ha Mawkyrwat, South West Khasi Hills District. Ha kane ka sngi ki seng bhalang bapher bapher ba kynthup naduh ka seng HITO, HYC, HANM, SSSS, ki longkmie, ki rangbah bad ki samla kiba la wan ban ïashim bynta lang ha kane ka jingïaid paidbah khnang ban ai ka jingkyrshan ïa u Bah Ardent Miller Basaiawmoit uba dang shong shah thngan khlem buh por ha nongbah Shillong halor ka mat ban dawa ban khmih biang ïa ka reservation policy. La sdang ïa kane ka jingïaid paidbah na jan jong ka Sngap Syiem College ba la pynkut hapoh Ïew Mawkyrwat, nangta la don pat sa ka jingïalang ha kaba la ïohsngew ïa ka jingkren na ki riew rangbah bad ki samla. Reservation policy. Reservation policy. Reservation policy. Ka mohor u Jehobah ha ka pateng ba dang sah, Trai babha, ïeng ban da. Kiba shibun ki nongmihkhmat Khasi ka jong ngi, kiba tyngkoh tympan, kiba khawput, kiba ym nud ban kren ïa ka im ka ïap, ïa ka issue jong ka jaitbynriew. Na kata ka daw ki shah pyndonkam bakla ha ki katto katne ban long ki sisam khmut, ban long ki Judas ban shet kylla ïa ka jaitbynriew. Kyntu ban pynrem ïa kine ki nongmihkhmat jong ngi kiba shu sngap mynthi, kiba ym kren ei ei halor kane ka reservation policy kaba la ktah im im peit peit, kaba la ktah ïa ka im ka ïap jong ki samla, ïa ka lawei ki khun ki kti ka jong ngi, bad ruh kaba la tuh bad ban pynjot ïa ka lawei ka jingim ka jong ngi ruh kumjuh. Te na ka liang jong ngi ngi shu kwah ban pynkut ïa kane ka meeting ka jong ngi da kaba ngi kyntu ïa phi ki paidbah baroh lyngba jong kane ka peace rally ba ngin sngewbha ban ïasnoh kti lang ban wanrah ïa kawei ka sur na ka district jong ngi hi baroh kawei ban ai ka jingkyrshan ïa i Bah Ardent Basaiawmoit. Don shibun kiba kynthoh kiba beiñ ïa i, ki ong ba ka jingmih jong ngi ban mih shakhmat ban kyrshan ïa i Bah Ardent lehse ka dei ka politics, ka dei ka jingleh politics lane ka jingleh shongshit. Hynrei nga kwah ban ïathuh shai ïa phi ba ka jingmih jong ngi shakhmat ban kyrshan ïa i Bah Ardent kam donkam ban leh politics. Ngim donkam ban leh politics, ngim leh shongshit. Hynrei ka dei ka daw ba namar ka jaitbynriew, ban pynim ïa ka jaitbynriew, ban pynim ïa ka pateng ki khun ki kti ka jong phi. Kata ka dei ka daw ba ka jong ngi ba ngi mih shakhmat ban kyrshan ïa i Bah Ardent Miller Basaiawmoit. Kane kam dei ka issue kaba rit, ka dei ka issue kaba khraw. Hooid, na ka bynta ki paralok ki jong ngi, ki paralok Garo kiba don ha kane lang ha kane ka jylla ka jong ngi, ngim don ei ei ban ong ïa phi, phi dei ki paralok ki jong ngi, ki para ki jong ngi kiba don hangne. Hynrei ngi shu mut ban ong ïa phi ba 50 snem ngi la ïaishah. Ha ka jingshah kam dei hok ba phin shim lut ïa ki kabu kiba ngi don. Te hynrei to ngin ong kumno ba kita ki nongïalam ki jong ngi na shakhmat ki kham ïa bha mynsiem. Te hynrei ka por kam dei shuh u pud uba ngin hap ban kohnguh sah ïa kata. Ngi la dei pynsngew ïa kaei kaba ngi don. Mynta la ka jingbun paid ngi la long bun shah ban ïa phi. Sngewbha wat nym sngew ei ei, ngim don ei ei ïa phi. Ngi dawa ïa la ka jong ka hok, phi ruh dawa ïa la ka jong ka hok. Kata ka dei ka nongrim ka jong ngi, ngim don ei ei ban kren pyrshah na ka bynta jong phi. Namar kata nga khot nga wer ïa ngi baroh ki paidbah nongshong shnong jong kane ka dong ka thaiñ, jong kane ka district jong ngi, ba ngin shim ka jingkitkhlieh ban pynsngew. Ngi don hangne baroh khoit ki political party, nga ngeit ngi don lang hangne. Hooid, don kiba kyrshan ïa u MLA, don kiba ym kyrshan, kam pher. Tang ba kajuh ka nongrim ka long ngin pynsngew ha kine ki nongmihkhmat jong ngi ba ki dei ban ai ka jingkyrshan kaba pura da kaba kin kren ha kane ka sorkar ba ka la dei ka por ba kan shim noh ha ka mat jingïakren ban pynkylla noh lane ban review noh ïa kane ka policy kaba la ktah shisha ïa ki khun samla jong ka ri kaba ïeit jong ngi.